This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Christ Jesus came into the world. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Christ Jesus came into the world. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. Now to the King eternal, immortal, invisible, to God who alone is wise, be honor and glory forever and ever, forever and ever. Amen. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. By the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world. Kublaya pi ki prabangai bat ki parlok ki bait sajisin ni kwa ban shim kane kalat ka kabu ban priang sunga bhai pi shakane ka jingi puli lang naga ktin ka jong blai oi kum bapila tip na dok man shim tayo ngila yes dang biang ikane ka program ka bakarting na kamit ka jingi puli jumot ngit skem ko ki parlok bangin yo le se kalat ban puli jumot biada kane jing puli jungim tas ngi Sham ni ya chakmat tun chadwai. Kok pa blazing iba happening. Kerkui gane gasngi, kerkui gane gapor. Ya ingo ko try ba me lakular mendon rengkat bat ni. Ai mensim jong me try ya rengkat bat ni. Kat benge pulin na ktien jong me. Happy day gane bentam ta gasngi nget scam. Bada ke jinga lama mensim ba ko ki jinga puli jong i bat ki mat ki pangin yo kum ki jingi kai kin long shisha ki mat kiba day biang yani bangin yo sngaw gane gasngi kublay shibon bat ni duay mandon kat bat ni kateng jisungi pan amen prabangai baro shi quarter menshim quarter ngilay pet shapang kijingi kai nagashiti jong Paul shi Hebrew ngilay dep hajing shishay kato kijingi puli mentang ila sedang ka quarter ka bathamai ka quarter ka baar bat hakini ki lai benai tan mod na do April u Mei baru June arajarat puar ini pet pat saya ka way ka kitab Genesis ka de kitab ka beningkong jong Bible bat ki babon ki scholar ki ngai ba ka kitab Genesis hajing sha la tho do Moses ka de ka kitab ka ba yato shibon ki khubor bat hakani ka quarter bro shi quarter ngai scam gini yo jing ya pule jing ya pule jumot jing ya yet pnia na tin jong blai ka bani kai yangi kum no lesing in kam su thu shu ki khubor jong ka kitab Genesis hot ya kan ni jing ya pule jong ingin pechong no rem halor kan ni textbook kami khat ya ka Sabbath school quarterly ya ka bala tho du Jack B Dukan no de way ni professor jing sha bla shong that
u Professor Emeritus uba laju hikai bat uju hikai ru mentah Andrews University Theological Seminary. Kane ke school ba jong balang Seventh-day Adventist ke badan Michigan. Bat ka area ka bau hikai kadai ki subject ki biadai bakaktin Hebrew ka hermeneutics bat ka exegesis jong aktin Hebrew bat kum juru hajing sha uhikai ya ka Old Testament theology te ngangets kem nginom nakawai kata yo kawai pat nginom penleno ya ka negalat begin yo banang nang shushu na kaktin ke jong blai lengba ke jingelam jong jak dukan te ngenya pai kendiat hajing sha ke kitab Genesis ke kitab Genesis hajing sha kalong ke kitab ke ba kerpang na ke benta jongi but ke kitab Genesis kadon shibon ki khubor shibon ki khubor ngila ban syam haka kap tu kat ni la sing ngila ban pet lengba ke kitab Genesis berkata kalong bu blai ulong unong penlong bar unong thau nong sedang yaki baro ha kane ke perthai la ka de ke perthai ne yaki jing thau ha kane ke perthai oi kat kum ka kitab Genesis ngi shambu blai ula thau yu breu ha ka dur jong u ya pe kane ke sngi jing sha ba ong ha ka dur jong u ka mut shi sha kum no kane ke jing mut hadien bu blai ula thau yu breu ula bo ha ka per eden bu long unong sumar unong penek pensa ya ki bu ula thau baro henry ula hap lana ula liat chaka pop adien boleh liat chaka pop ngio ibu blai pat u thau lat ya kalat jong ke jing penim but nisham hajing sha ke kitab Genesis ya ke jing kular ke beningkong biadai ba ke jing wan pat jong jisu ke dur jong breu ban yap na benta jongi pi kwa ban pet kene ke record pila ban pai shi Genesis ke nong ke balai ke record ke pakat san anta shusho ke kitab Genesis ngin yo ru jing sha ke jing hikai biadai ke ethics ke jing hikai biadai ke jing ka jing kermen jing hikai biadai bat ka jing kular jong ke jing penem ngin ya syam ngin ya pet ru jing sha ya ki jing bakla jong ki apartment jong i keman syong no ngin ya pet ro jing sha ke jing bishar ke jong blai ngin ya pet sho chapang ke jing chapang ke jing yashun bat namar ke jing yashun kawan mi ke jing sneo ke imlang ke salang ke jing edai jong ki shipara la ke jing edai jong ke shiyeng shisem ta sho ngin ya pet ro shapang ki jing shapang ngin ya pet ro jing sha shapang ke jing yama hadin bladon ke jing ya penyap ukain baru abal oi kini kim dei subject ke ba ngin ya puli mentang ke sengi ngin si pet ter kat penginang yat ha kani ke kuota oi ke kitab Genesis jing sha ke de ke kitab ke ba to ingi shapang ke jing long ke jong ublai ulong nong bo nong thau ublai ulong uta ubala penlong ki baro but hagani ke perthai jing sha kadon sa ka wei pat kerokom perkhat perdan makatangi khot ka ke evolution but ke Bible ki long mar khong pong ke evolution ka nget be ki baro jing sha kila shujia urlong by accident kam dai baladon uta unong thau bla thau ki baron reka Bible pat ka kren de ka wei pat lane ka wanra de ka wei pat ka jimut to ni ya chakmat ban nya pet the creation ka jing penlong nya pet ka khot ka peningkong jong ka Bible pat hang ne ngin ya puli Genesis iway kan ka par isaniola sela de pila ban sobha puli ya kan ni ka benta ka ba menning kong ublay ula thau ya ka beneng pat ya ka kendo ka ktin jong blai ka ong ha ka ba menning kong ublay ula thau ya ka beneng ba de ka kendo pi kan ne ka de ka way ka jing pair ha beneng ublay but
ki jing thao hoi ngila ban thao ke le se ngila ban thao ke me na ka ding bladon lupa ngila le se ban thao ya ka yeng na ki raw materials ki bladon lupa rai habangi pet ya ka jing thao ke jong blai ke jing pan long ke jong blai ya ka perthai ni sham ha jing sha bo blai u la penlong na kabam don la ne creation ex nihilo ngila ban ong kanika ktien ba ong in the beginning ane ha kabam ning kong kadega jo ka kantien bu apostle Yohanes la penon kam ha ka gospel ka jo mu Yohanes ka nong ka bening kong iwai ha duk lai ha ka bening kong ula don nuktien but ni i hajing sha ka to ka benta bu jisu long uktien but u jisu deuta ula penlong ni ka perthai tin jong blai ka ong bo jisu hi u deuta unong penlong la ne unong thao te ha ka ne ka sngi na kwa ajing sha bangin ya pai sha katu ka ne kimat to ngene pai shi kini kimat ban ngene pet ke e shi sha ba ka kitab Genesis kan hikai yang ila na ki jing mut ayu ki jing hikai ayu ki bangin la ban yo na kitab Genesis ka baning kong creation actually marks the beginning of human history ka jing penlong jong blai ya ujat ben riu ka long shisha ka jing sedang ya ke history jong briu la ringi pai shi Genesis kalenong ka bening kong bat ka baar ngin shem ba kalenong ka bening kong bat baar ka hikai sha pang ka jing day ka jong blai bat ujat ben riu la ne ujing thao jong u ngin shem shu ha jing sha ha ka kitab Genesis bo blai ula bo ya uding jong lane uding adong ha peneng jong ka per through your knowledge of good and evil new ding ha jing shao du ding uba ublai ula bo khnang ba on tenjo yaki jing thao jong u yu adam at ki em la de ki lan em ban nget lane ban ko ngo yaki jing tha jong u Niu iru ajeng sha haga kitab Genesis bu blai u la penlong la la thao da ka ba u pendon kam digikti bat ma u hi ajeng sha u persat men sim ha ka jing thao jong u breu bat la thao yu breu ha ka tur ka jong u ha chu shu ngin pe ba ka jing penlong ka jong blai ya ki a haga ne ga perthai ha jing sha ki pen pau ya ka jing ai a ga jong u mar bula e ula thao yu breu ba da ka jing ai a jing sha ngi la ban im kom ki breu bat ki jing thao ga jong u khat do e ngin yo i la ngin pet ya ka jing ye tho khana sha phang ka jing pen long bat ka jing pen im oi ka jing pen long bat ka jing pen im ki da ki team ha jing sha ki bangila ban shem ha ka hukum bi adai ba ka sabaton ko ki prabanget tungin sha pai sha ka sngi ka babot ba ka ta ka long ublai jong ka jing pen long the god of creation don't you pet yigini jing kali hang ne u e tau blai jong jing pen long but u briu jing shao dei ban respond kumno habi dei bat nu blai jong jing pen long ho ngin ya pai shaki sam kalenong ka ba shispa ngin ya pet ka khot ka bening kong bat ka balai ka ka kamram jongi habi dei bat ka relationship la ne ka jing dei jongi bat u blai don't you pai shaki sam shispa kalenong ka khot bening kong du ka balai Tu yakin uat snotenat ya utrai, pi ka pertai baro, tu syakri ya utrai daga jingkemen, tu wana kemat jong u daga jingduai. Tu tip bau trai ulang ublay, long ma u ubalatau yangi, bat ngilong ki jong u. Ngilong ki priu jong u, bat kilang brot kajaka plang jong u. Hawat kene ka sam ha jing sha ka pen shisha bu blai long nong thao jongi ngi klam wan ha kene ka perthai jing sha da ka jing jaran kat la ne da ka accident
Ngi kelamwan akan nega percaya jing sha da jing ya one jong ki particles but by chance ong ka theory of evolution ba kila mi kita ki pengit kila sedang ban kila sedang jing sha ban kambha shushu lane kila sedang ban trekam hadu ba kimi kimrat ang tahadim kimrat kimi ki Shri nang ta nagi Shri mi ki priyo. Alright, ke Bible kam crunch pangata kani ka text ane kani ka benta ka bangin yang supuli ka pensyai ba ublay hejing shaw long nong tao jungi. But ka kamram jungi kum ki priyo habi aday wat neo nong tao kaday ban mani yu. Bangin risa. Bangin yaro yu. Namar ba day hok ma ban yo yakijing mani. Ngani apai kandiat siya kini ki argi bentar lada pi opor ko ki prabangai nga kerpat ya pi le se pin pai siya Genesis kalanong ka beningkong kadakot ka beningkong hado kalanong ka baar kadakot ka balay nang ta ngin pila ro jing siya ban puli siya nado Genesis kalanong ka baar kadakot ka basaw ter hado arpusan ni artli ki bentar lani artli ki jing ito kana habi day bat kanika jing panlong ka jom blay yaki ay baro ha Genesis kalanong ko beningkong ngiyo kaktin bla penon kam hang to in the beginning lane Barashith kamot Barashith kamot ba ublay hi hejing shaw long nong penlong kani kaktin bara kaktin Hebrew bara ngimla ajing shan penon kam ngani kaktin bat kijing tau lane bat kibriu Rai kani kaktin ngila ang penon kam tang bat ublay. Kabamot bo ublay ulong utaw originator uten rai jong jing penlong baro. Hoy ko ki prabanget habang ipet hejing shay kani ka account ka creation account ki ong ka creation account na kalenong ka beningkong but creation account na lenong ka baar ngiyo ha kalenong ka beningkong bo ublay ujingay nangi lane ublay ulong transcendent nangi. Abang transcendent kamot bublay udon henry umdon hajan jongi udon la se hangno henry umdon hajan jongi habang ipet jagan kaktin Elohim hajing sya kapan pau ba ublay ulong sya ublay bakrao ublay hok panyero ublay hajing sya don kabor halor ki ay paro ulong transcendent umday ublay hajing sya umday ublay hajing sya ubala bandon hajan jongi reha bangi pekpat haka lenong ka baar tamon ado kadukot ka basaw ter do arpusan ni ka imminence ka jong ublay ni hajing shay ka jinglong hajan ka jong ublay bu ublay long uta ublay uba personal ublay uba kwa hajing sya bandon ka jing day ka bajan bat ublay uba kwa banda tao yu ublay hakadur jong dakaba trade ki tila jong dakaba pen persat mensim hu adam baru adam mulalong ujing tau ba im Yahweh kadai kaktin na jing sya lana ka kerteng ka jong ublay but Yahweh kamut ba ublay ulong sya ublay ba lana ublay ba snow lem lana ublay ba tip yagi jing snow jongi he's a personal God Tikini artli ki concept jing sya ki bangi ina ka Genesis lenong beningkong but Genesis lenong ka baar ka pensyai ba ublay udon ya ka jinglong ka balong transcendent but ka balong immanent ru ka juga por hot kini jing sya ki dai ki jing yatai ha ka perthai theology lado ublay ulong transcendent lane ujngai nangi lane hato ublay udon rengkat patni Hot, ko ki prabanget niyo hang ne bakini ki artli ki concept kim ya persya iwai penban ki complement ya ka jinglong ka jong ublay. Ki complement ya ka jinglong ka jong ublay. Hot ke ika bangiyo jing hikai na kini ki ar ki lenong ka long ba ublay uday hok a jing sya bangin yo lane bon yo ya ka burom ka jongi lane ka jing ting burom jongi but ublay ra jing sya uday hok ban yo ya ka jing nyaw kentang jongi awe and reverence. These are the two things that stand out in Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. Prabanget dengan siya chakmat baninya pet menta the God of creation
lane ublay jong ka jing penlong. Ngin ya pai bat ngan kerpat I sanyo bin so bah puli Genesis kelenong ke beningkong. Kada khot ke basau shipau kat ar kat pra arpuai arpusan bat lai puai. Ngin ya pet ke kentian yo ke ublay uyai penon kam ha kini gitu khot. Baru blay ulayo I ya kata ka cingshai bakalalong ka babha. Baru blay ula penaklat ya kata ka cingshai na kata ka cingdum. Ublay ulayo I bakalong ke babaha. It is good. Saya pek kita khot kita buat. Hato kini ki kentin ublay uyai keren. Balai bu penon kami ni kentin. It is good. It is good. It is good. Dia kata ka ringkau ublay ula khot ka kandau. Padia kata ka jing nyelang ki ula khot ki duriau. Baru blay ula I bakalalong ka babha. Oh, blay ulai I bakalong ke babaha. Saya pek kita khot kita buat. Kumta ti ka kandau kalapan mi sepe. Bat ki joru ki lapan mi sembai. Hala kajat bat ki ding so ki bapinsay so. Hala kajat ki badan la usumbai hapo jungki. Ti ublay ulayo I bakalong ka babha. Ini boleh susyo ublay ulai I bakalong ke babaha. Bat ya ka ban sensyar ya ka ban minsngi. Bat ya ka ban minmit. Bat ya ka ban penyaklat ya ka jingshai. Na ka jingdum. Ti ublay ulayo I bakalong ka babha. Jong I hang ni roha bola tau. Ya sngi ki klor ta ter hadin bola dep ban tau kita ki eke baro ulayu I bakilong ki babaha. Ublay ula tau ya ka jingshai, ublay ula tau ya ka firmament, ublay tau ki jing lane ki ding ya ki plants kemansyong no. Ublay ula tau ki sngi ki klor kumta ter padulai I bakilong ki babaha. Tanya pet kerkhot ke ba buat. Tu blay ula tau ya kita ki dok ka krau ki pahe badi ki kenja ba bapar baro da ki ba kita ki kilaya boy hala kajat bat ya ki kenja ba heru de hala kajat tu blay ula yo I bakalalong ka babha. To aga singi ke ba san ublay ula tau ya ki jing tau ki ba hapo ki jing tau ki ba her ha swing ame ki sim baru ublay hadin mula dap tau ong bakalong ke babaha. Tanya pet kerkhot ba buat. Kumta ublay ula tau ya umrat karingkau hala kajat badia ki jingri hala kajat badi ki ru ki kenja bapar baro ka kendau hala kajat tu blay ula yo I bakalalong ka babha. Ublay ula tau yu merat baru ublay hejing sha ula ong bakalong ka babaha. Haga ski ka ban driu ublay shem la tau tangi kimrat pen ban ula tau yu briu ru kumcho. But ula tau yu briu haga dur ke jombu. Dan ya pek ka tu khot ka bakadu. Lai puai ka ong kumno. Hadin katau blay ula yo I ki baro ba ula latau hakmiru kalabha ti kabala janmit kalalong bat kabamen step ru kalalong kasngi kabandrio. To blay ula tau ya ki baro akin riu sngi ula depan penlong ru ya kasngi kababot. Pakata de kasngi sabatan. Ngin ya pet menta na Genesis kelenong baar kada khot ka beningkong hadu ka balai kong ayu habi de kane oi ublay habola de bantau ula ong bak ke baro kalong babaha kani ka tin Hebrew tov kamut it is good kamut yu hejing shani ka kentin it is good pi ublay habola tau ke baro hadin bola de bantau u review lane upet hato ki jing tau kila sedang jing shaban trekam ne em kata ri jing mo jongan ka tin tov. God created and he was taking a look if everything is in motion.
Kumaong kanega jing thought hangni. God created and He evaluates each act to see and validate that it works well by saying it is good. That it works well by saying it is good. Tingi hang ni hajing shaba hadin kawai pa kawai kasingi ublay dep ban tao yakini jing tao baro ublay ong bakalong ka babha balay da kijing ong bakalong babha uyu I bakalas dang mantre kamla ne kala say so kat kum kijing tmu kijong u. Oi prabangat ila le seban ong bo ublay ulapan long ikan ne ka perthai hakin riusngi atogin ya pet ka ay ulale akasingi ka banyaw. Tanya pai si Genesis kalanong baar kat kot ka baningkong haduk ka balay bat ngin yan nujo ru hajing siya bat Exodus kalanong ka ba arpo kat kot ka ba prado kat wengan kat pa isan yu la se di la banyarap ban puli kini ki benta hangi. Kumta la pendap no ki beneng badia ka pertai badia ki kenhuan ba baro jengki. Tiha ka banyaw kasni ublayu la pendap no ya la ka kam ya ka ba ulala penlong bat ha ka banyaw kasni ula sni na ka kam jong u baro ya ka ba ulala penlong. Baru blay ula kerku ya kata ka banyaw kasni baru la kentang kuat ya ka na bah ka negasni ula sni na ka kam jong u baro ya ka ba ublay ulala penlong bat thao. Pi ya ka sngi ka banyaw ru ublay ula penlong. Pada hadin mo ula penlong ya ka ula syong thai ni ki ay baro hadin ka jing tray jong wakin riu sngi. Bat ka sngi ka banyaw ka long sya ka sngi ka bekerpang namar ula jit ban syong sngi. Akata ka sngi. Tadaw kum ki Seventh-day Adventist. Balay bala khot ingi Seventh-day Adventist namar bangi mane ha ka sngi ka banyaw. Ka sngi ha ka ublay ula syong sngi. Ngi ina ka ni ka dekot na gini ka dekot ajing sya. Baka dega ni ka sngi ka banyaw ka ba ublay ula kerku but ula penkentang ru ya ka. Atau ka Bible dan ka waipat ka sngi ublay ula kerku but penkentang. Nga ya kata kejubab hapi bapin persyang maniyit penian. Awak ni ka pon ngin syapet Exodus kalanong ba arpo ka dekot ka ba pra hadok hatwe. Sengap tu bahaya gini kentin hato kadon kajing seriem hapdeng Genesis ari way duk lai but Exodus arpo pra duk hatwe. Kenmau ya kasngi sabaton panrakwe ko eka. Rius ni mentre bat menle ka kam jong me baro. Nre kasngi ka banyo kalong ka sabaton yu try ublay jong me. Hakata men omle ka ay ru. Ka kam mame la lemne ukon jong me, lemne ka kon jong me, lemne umrao jong me, lemne kamrao jong me, lemne ka jingri jong me, lemne unong way ubahapo kapalor jong me, naba kinrios ni try ula thao ya ka beneng pada ka kendau ya ka duriau ru pada baro kat badon haki ula syong sni ru hakata ka sni ke panyo namar kata utrai ula kerku ya ka sni sabaton bat ula pen kentang ko ya karu. Bless you bones and you. He ketin basngong sanat ko ki paralog. Balay pagasngi ka bahenyaw ka long sya kasngi ka bakerpang. Kasngi ka bahenyaw ka day ka memorial jong ka creation. Kasngi ka bahenyaw jing sya ka day ka jing penkan mau pat ublay ula thao ka day ka pertay. Ublay jing sya ula hakin rius ngi ula kren ka ketin. Henry habala day ka pot pun thao pat yu breu. In sepay kini ki dekot ki bangin ya puli syosyo aki singi ki babot bola pendan kam daga ketila jong ban spor ban penwandur ya kamet ke jong breu hadin kata unsa persat mensem bat ujing thau ulalong ujing thau baim pramanget hape de ka sabaton balay bengi ngi mane ka sabaton kadaw ko bening kong kalong bu blay ulong nong thao bat nong penlong jongi ngi mane nama bengi kwa ban ro ya kum nong bo nong thao kum joro apa ngi mane ka sabaton ngi mane namar bengi penken mau ya ka bu blay ulale. It is a memorial of creation.
Kasabatan kadai ka memorial jong ka jing penlong. Hajing sha bangi pet yakini ki kentien gin shem. Ba ublay hadin bula dep ki kam ki ege barau ong bakalalong ka babaha shisha. It is very good. Kuman si ong no ba ublay u ong bakalong shisha ka babaha. Yangi bangin ya shong sngi bangin ya shong tat nagi kam jong i baro. Bat bangin la hajing sha ban non ka jing dai ka bajan bat u namar ma uhi ula shong tat. Tengi shong tat balay namar ba ublay ula shong tat. Mdon syuk pat da kawai ka por lan da kawai ka sngi ya ka bo blay u hukum lan u ai jingmut yangi bangin ya shong tat. Kawai ka jing hikai jing sha ka bangin yo lang ba ka jing shong tat ka jong blay ka sngi ka banyo. Lan ka jing mani ya ka sabatan lan ka jing sumar kod ya ka sabatan. Pia ka ne ka pertai hadin ka pop ngidon ya ki jing ya shem ki bae ki batan suffering and trials. Haba kawan ka sabatan ha jing sha. Kini ki jing ki jing tan ki suffering bat ki trials jung ha jing sha. Ngilala se ban ong ba kini ki jing ki jing tan kini ki suffering bat ki trials ki dai jing sha ban kot. Ta ka sabatan ha jing sha u Jisu lapan kat bola don ha kani ka pertai. Larangi puli ha jing sha na Lukas Kelenong bakat lai, kedekot ke bakat wei kat ar, kat lai haduk kat riu. Ban kerpa isani ola sen chupuli kanam bangin kamya shai. Syapangkan ni ke beriu ke belapang kat prasnem. Ban nyepe ejing syah ke ibu Jisu lala eksing sabatan. Berka ejing hikai ke bengilak ban yo na sabatan. Hakmi, ladon ke beriu ke beladon umen sim ke jing crow, jin kat prasnem. Kebalador ring kedung ru yakat bakam la syuk ban penbet yalade. Haba uji sute ula yo ka ula khot yaka bat ula ong haka ko kintai. La pelat no pa na ka jingkro jong pa. Ula buru ya la kikti haka bat kumni ru. La penyang bet yaka. Tika la pendan burom yo blay nrei unong sensyar ka senagog ba udas ngopitar na marba uji su ulala penkia haka sabaton ula yatho bat ula ong upat ba don reus ni haka baha ki brio kidei ban tre jing tre hakita namar kata tuan ba on penkia yapi ti om hakata kasni sabaton Nrei utrai ulaya tua barula ong. Pi kiba arsap. Hatu pi baro hakasi sabaton pim jupelat nasem yala umasi nani kakada bat yalam di ru. Sap. Ujisu yo gajing long arsap jong gini kinong yalam. But yo hang ne hajing shisha. Bakadon kani ka brio ka balapang crow, paru Jisu la ay jimpen kia yaka sabatan. Hoy ko ki prabanget kani ka brio ka lapang jin kat pras nam kenti. Bat ka ktinjong blay ka om baka met jong ka kalakador. Pilaban mudur ya ka brio ka bala syutia kat pras nam. Kampen ki kti ki kijat. Kaya ka banjia. Kani ka brio hajing sya kan long kan jin la shitom hajing sya ban penbet yaki kejat dan ban penbet yaki met ka pat jongka kai bengi hang ne galong bo Jisu hi ulawan rai ke jing light load ya ke sing sabaton kam de jing sha ke jing kit ke bakhia ke bengi ni hapan kit ban ka de ke jing kemen ka de ke jing bha ka de ke sngi jing sha ke bawan ra ya ke jing pentamai pat ha ke jing im jungi ka de ke sngi ka bengi la jing sha ban pen tamai bor da ka bengi shong thai komba ublay ula shong thai. Hoat ko ki prabanget kapor kam sya syuk ini ya no syakmat ban ngina persyan jing sya ban pet kat tu kat ni ki benta ka babot creation of humanity lane ka jing penlong yo jat ban riu ngin ya pai sya ni atli ki khot ki pangila ban syam Genesis arnyo ban ya petro jing sya Genesis iway arpun riu adu arpo kandai kay la singila ban shem na kato kebentahang to
Ang kerpat I senyo win so hapuli Genesis arnyo. But u try u bau blay u la thau yu brio na ka dau met ka kendau. But u la persat ai kitliu kmut jong u ya ka jing persat ka jing im. But u tau brio u la long ka men sim ba im. Kay kabangi ihang ni artli ki ay jing siya ngila ban siyem. Ningkong ublay jing siya ula taur gi ktila jong yo brio. Kaman siyong no ula shim ya kandaw. Creation ex nihilo kan mau. Katuwa concept kabangi nang ngepet ya jing lamprang. Ublay uklam don kam ya ay kaba uhaban yo lese ban tau yo brio. Henry mauhi ula penlong ya kandaw. Baleng ba ka creation ex nihilo ula penlong yo brio. Om tangata ula dema lagi khosil hang nengi I kan neki eminent characteristic jong blay lene ke jinglong personal jong blay buda wan uda persat man sim haki thliu khmut maria le kata u Adam ulalong u jing thau ba im nefesh kamut ba ulalong u breu ba im nefesh kabamot a living soul ane umensimu ba im ublay ula penan kami atli gi bor jong u one he formed the other one he breathed life into it ublay ula penlong but ula persat mensim but u Adam ula long ujing thau ba im hasyo pet menta say kane pat kabang yu I ya ka image pat ka likeness lane kane ka ktin kabangi ong haka ketin Hebrew Salem but demut kimut iyo jing sha kini ki benta hato yangi lathau kum ka jinglong ka jomo blay physically ne yangi lathau spiritually ha ka jinglong ka pakan jaman sim to insya puli Genesis iway atun riu ado atpu kendai but ni pet naka got education kamemwai ka don yu ban halor kani Ublay ula ongru. Tungin ya thau ya ubreo hakadur jongi. Kat bakum ka jing seriem jongi hi. Togin ya thau yu breu hakadur jongi kat kum ka jing seriem jongi hi. Let us make man in our image and in our likeness. Pi. Ta ni puli shusho. Bat kin sensyar halor ki dok ka kaduriau. Bar halor ki simbeneng. Bar halor ki kin jamrat. Bar halor ka mensiem baro. Bar halor ki kinja bapar baro. Ki bapar halor ka kendau. Kumta, ublay ulat hau yu brio hakadur jong uhi. Hakadur ublay ken ulat hau ya u. Shinrang mat kentay ulat hau ya ki. Ublay ulat kuru ya ki. Bat ublay ulat ong haki. Tuda nangka, bat tuda nangroy, bat tuda pendap ya ka kendau. Bat tuda pendam ngon ya ka. Bat tu sensyara lor ki dok ha kador riau. Bat halor ki simbeneng. Bat halor ki kenjaba em. Baro bapara lor kendo ublay ula ongru hakmi ngala aya pi banlong ka jing bam ya ujur baro bukan mi sembai ubadana lor ka kmat kendo baro badia uding baro ubadana ladi utso jong uding ubapen mi sembai Toh, ngi hang ne bu bleu la thau yu breu hakadur jong u in his image and in his likeness. Hakadur jong kaktin kasi jing sha ngila ban ong hakadur. La se hakadur ba ke jing long jong u ngila ban ong. Hadin bulat thau ka tau la bo yu breu ha ka per eden bo on sensyar bat bo on long uta onong sensyar kat ba blei. Halor ke jing thau baro. Halor ki mrat ki jing thung umta terbot kakamram jong jing sha ka dei bo un sumar un preserve ya ki jing thau ki jong blai tingi I hang ne jing sha ya kini ki atli ki kentien ba penon kam ha kane ka khot ka ba arpho ha kane ka khot ka ba arpon riu ka dei selam habong selam kamut ya kita ki physical qualities ki jong blai atau blai la thau yangi bat nging ya seriem kat kum ka dur ka jong blai physically hoi nama ka ktin selam kamut ya ka concrete physical feature sakawai ka ktin la penon kam ha ka ne ka khot ka dei damut kamut likeness
Tarmut hang ni damut kayeng lane damut kamut ba ki jinglong ki ba abstract lane ki jinglong ki bakan jaman sim ngila ajing syaban ni nujor ba duble. Tong akwa ban chupuli kene ke jing tho jong ke jing tho ke bangila ban shem jing tho jong ke memwait ke bangila ban shem makane ke court education ke sla ke bakat san nan ke pan isanyo la sela di la ban puli kene ka quotation kade ke pareng ban ngine persyang jing syaban pet ke ke jing ong hang ne abede jing thao jong play you Adam. When Adam came from the Creator's hand, he bore in his physical, mental, and spiritual nature a likeness to his Maker. Hang ning i ba u Adam hadin bu blay la penlong u ngishem ba u Adam hajing shaw la long ha ka physical ha ka mental but ha ka spiritual nature ke jong blay tamu ke jinglong ke jong blay te kan ne jing sha kam dei ke jing ong jong ka memwai rangi i leng ba ke jing puli ki ktien tan rai selam badamut ka ai kata ka jo jing mo te ya phi bria nga ko ki prabet la thawingi ha ka dur ke jong blai ka mot bangingi don ka physical attribute ke jong blai but ngi don ri ka ye ka spiritual attribute ke jong blai la daw ko ki prabet u blai da ke jing e u blai da ke jing e a jing sha la thaw ya phi bria nga ha ka dur ke jong u Ngaya pai shaka bentang ka babot ngaya pet what is the duty of man and what is the duty of humanity? The duty of humanity ka kamram ubriu. The duty of humanity ka kamram ubriu. Hoy prabangat habo blay ulat how you Adam uyo lightly ki ai 3 gifts ka beningkong ka day ka per Eden. Binglapan siya majing siya Genesis kalunong baar kat kot bapra. Genesis ar kat nriyo ublay ula ay yu Adam ya kabam. Lani u Adam ula ban bam na kinogi ding bar ula ban kedang ya di. Ula ay pat how Adam ya kabriyo. Genesis kalunong baar kat kot ka baar puay ar puar bar ar pusaw. Ngi hajing siya begini ki lightly gijing ay gijong ublay how Adam but u Adam hajing shaw don kamru ya ka kamram ban pendep halor kini gijing ai gijong play tong ini pet kawai kan ni ka duty ke beningkong ka duty ke baar ba ka duty ke balai to bani pen si shai kan ni nginya pai sha Genesis kelonong baar ini pet ka khot ka bakat san kat riu bat kat nyo ini puliswa ka khot ka bakat san ka ongkum no u Adam la dei ban le yu ha ka per ya ka bu play la ai u buun kmi tanya pet But try ubau blay ula shim ya utau breo, but ula bu ya ha ka kper Eden, ya ka ban tray but ban sumar ya ka. To, u blay ula bu yu Adam bu un tray but bu un sumar to tend and to keep. Lana ka ktin Hebrew bula penon kam hang ne ka de ka ktin avad but shamar. Kamod yu hang ne to tend and to keep. Kamod ka kamram jong breu habi ada ibat ka jing ai ka beningkong ka jong blay ka pereden ka kamram jong jing sha ka day bu un pene pensa ban sumar ya ka per eden. To nya pet ka khot ka bakhan riu habi day ka paham u Adam ula day ban le kum no jing sha habi day kini giding ki badon na ka per. But try ubau blay ula hukum ya utau breo uda ong. Na uding baro ha ka kper da ka babam me yo ban bam Henry na udeng ka jingtip ya ka babha ya ka basniw men yo bam na u na baha katakas ngi ba men bam na u da ka bayap men yap shisha Ki kentin ki basngo shirkai hagas ngi ka ba u Adamun bam no ding jong ka jingtip ya kau bahag was new the tree of knowledge of good and evil un sayap hoy ko ki prabange u blay lai la ju Adam jing shabun pam no way pu way ding badon hak per eden no way pu way ding baro ki jaj so baro ki jaj jing mi na ki ding u Adam mula ban bam
ki chur ki chep ta ter rai don tang wai ding hajing sha u bleu la adong barong la dam me bam nu tau ding men sayap ko ki pra bangai kalong sha ka khubor ka beshisha wa ki ding sngi hoi la ringi bam kat bangi mon hajing yap kawan be nadin jongi ka principal ka bangi yo na ka nega khot kalong ya ka jing ai ka ba ai ka ba ar jong u bleu adam u bleu la ai da ka jing ai bun yo pan bam bun kadang nagi ding barok ki badana ka per eden re no ding jong ka jing tip ya ka ba ka basneu u bleu la mana pakim dei jing sha ban bam la ne kim dei ra jing sha wa tam ban let cha jan jong tau ding oi ko ki pra bangai u blei u bu ka jing tunju kanang bun yo hadu kat ngo ni long ki bokok ngo u blei u bu ya ka sngi ka bangi dei ban mani ka sngi ka banyo ka long kum ka dak ka jing dei jong i baru blei kan nongot nangi hajing shangi la ban ko ngo ya ka jim tha ka jong blei nengi kwa ban le ka mon la jong ngi la ban jit u blei la ai hangi ka bor ngin jit ka babha ka basneu ngi la ban jit ngi la ban ya cha ka diang na ka mon henry la dangi ya kat kum ka mon la jong jongi ka bai nong kan long ka jing ka jing sneu pa ka jing yap la dangi ya pat kat kum ka mon ka jong blei kat kum ki hukum ki jong blei kat kum ki jing ibet ki jong blei ngin yo ya ka jing em pa ngin yo ya ka jing kmen pra ngin ni pet pat sa ya ka jing ai ka jong u blei hu adam ngin pet pat sa ka jing ai jong blei hu adam ka balai ka briu pai sha Genesis ar pusau pat menta ngin pet ya bede bukan ne ka jing ai ka jong u blei ka balai u adam ul haban le ayu ba ka ne ka jing ai jong hatu haban ri kendong ya ka hatu haban sumar ya ka kai ka kamram jong ipat tong ye pe ya ka ne ka jing kai Genesis ar pusau Namar kata ken ubriu un no ialah ukpa bat ialah ka kemi bat un no yai ne bat la ka tengah bat kini long ru ka wei ka do u blei ula penlong yu shenrang bat ka kentai hajing sha begini wan lang begini long shilok shi tengah henry hadin baladon kene ka gift of marriage lane kene ka jing long shilok shi tengah ubreu ula dai ban ya ka yeng jong ki me ki pa habong kamot hajing sha bon bo onom burom shu yaki lane bo on klet no yaki na hebong kamot bo on let bat la kalok bakin ya don la bat bakin ya seng kalong yang long sam bat habaki le ya kata habaki seng kalong yang long sam u blei ru u kentu bakidai jing shaban pendep ya ka kamram iwe pat da ka jinglong bayaine to be faithful to one another tengi hajing sha bu adam udon lai teligi kamram ka beningkong kadai ka kamram hajing sha ka ba uhap ban sumar ba uhap ban rikendong ya ba uhap ban penne ya ka per eden ka baan ubleu la ai ka bam ban hajing sha ubleu la bo ka jing tenju ha ka bom dei ban bam nu ding jong ka jing tip ya ka ba ka basneu khado e wai u adam hajing shaw la day ban pen shong nong rem ya la ka jing ko ngo jong u hagini ki kentin ki jong blai da ka ba day ban bam nu tau ding na ngi tip ka jing to khana ka la ya kum no ka em ka lawan ngin se puli pat le se ngin la ya chaka lenong ka balai ba ujai pen reu lahap na maru adam u klam la ban yang scam ha kata ka jing bo bet bo renti ka jong blai kebalai ublai kwa ajing sha wei brum dei atang wei brum dei tang shenrang rei hang ne ajing sha ka apply ro ajing sha ka kan thai si sero piladon ha ka jing yalong shilok shi tanga ka kamram jong phi ka long wei pat phim dei ajing sha ban du ka jing ai ne phim dei ban du ka jing ya shan ya wei rei phi hap ban yai peteng ya ka jing ya dei jong phi shilok shi tanga tat hado bagi jingyam kan penyaklat ya pi
Prabangai lembaga ni jingi puli jingi mata singi isya bu bleu long bleu ba itu kata ta ngi we piwai ulat hau lo penlong ini daga ketin na jing sya lo penlong ki aka baro rayu breu ula shim dagi ni ki ketila jong u bat ula persat men sim dalaga sentur jong u haki thleu khmot ki jong adam baru adam ula long nefesh lane ujing thau upa em ko ki prabangai hoi ngila hap syakapop Rayu bleu yang hidup kata tahu kuat bantau thamai pat yang jing em jongi kawai kerukam bola bantau thamai kadai lengba ka jing slok lang jongi bat u haka sabatan rai ka jing tau thamai ka bakut pat kan saja onda ngin yo pan let shabneng pada Jesus Christ pat begin don junom bat u ngin sa yo pat ya kata ka begin la jano ya kata kaba ngila du le no namar ka pop o ju bleu la thawing ka dur ka jomu physically mentally spiritually ngidon ha ka jing long la ne ka dur ka jomu blai namar blai bu blai u ngi hedo ka tata the creation of human beings is the crown of creation ong way real start ka jing pen long jomu blai ya yu jat ben real ka dai sha jing sha ka jing kadai sya ka pansngat jong jing penlong the crown of creation berapa ngai bleu pai pi u yang ngaru kumjo ka kamram jongi ka bengidai ban pai pat shu blai kadai bengin mane u bengin ni ro yu bat habu terwa jing sya bun don ka jing dai ka bajan ngidai ban diang ya kata jing terwa ka jing to blen ker khuingi bengin la shu pan thamai ka jing em jongi bengin la shu banang snul tho bahot habu bleu ong tov lane it is good mod baki aka baro ajing sha kilabyang but u blei ajing sha la ban use o babha lamba ki jing thau jong baro hato yu so babha lamba ki jing em jong pi hato yu so babha lamba ki jing em jong ga nganom la ban jubab nang banta jong pi pinum la ban jubab nang banta jong rang ni baro ngi haban ai ke jubab shu blei ha ka wai gaski ta ra to ngene persyak pada pusan halor kini kijing hikayam taksi tangan syadwai kat bangi penwai kan nega program au blek pa jing bahab neng ani ga singi ngai ngo em ko try ni kijing dorang kat chong me lengba kitu kijing pule chong ni na ka tin ga bakho chong me oi try me long shau blek ba mela ai ya kijing ai sngo bahau adam ya ga jaka bon khmi bon pe bon sumar ula mela ai yu adam ya ka bam ka di ka bola ban khet we po we ding mela ai ro jing shai ka lok ka im ka bu de jing sha ban ri kan dong ban long bi ai ne ban it hok ya ka to hi kai ngi ko try bangiru ngin la jing sha ban bot ya kini ki nuksai ka ba mela bo lengba ka kitab Genesis ker khu ngi ko try to ai bu man sim jomon ya lam ngi Ram ngin la benang penjanai shishu kijing em jungi krang ha kasngi kijing wana sin jong me nginam du le no ban ban ngin yo ka lat ban le bat me bat ban don bat me junom la junom ha ka tengu jisu ipan amen ko ki pra bangai ko ble shibon ya kijing sno lang jong pi bat ngi ka ne kasngi la shim te yo pat in se pet ya ka wai pat ka kubor lengba ka kitab Genesis tat adu kata kapor in second dopat ublen kerku yang i barok lang I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have the